ngin duai kok pa jengi ubah beneng ya aingu ya me namarkan ka por ka bakordor bamela sya yangi kum ka distrik a ka jing trekam jong ka komiti alam yelum lang hakan ka plau ka ka ying ka bakentang bante ya ka duan jong ka jing sekri blai da ka bayalam ika gospel kerku yangi wei pai wei kat bangi don hakan ka jing sekri pendap ingi da ka bor mensim isne ban yalam yangi haka bangin yo ngeu ya ka tin ka jong me ka long ka bor ka bangi don hangne to isne ka ban kerku yangi wei pai wei to ya rap ru yangi ablei baka tin ka jong me kan yo jaka haka jing im jangi kerku ya lau jong sekri bawan ya lap ika gospel ai nengkong ya lade bangan yo mat ya ka bor ba kita baro ke bios ngeu lang bakan ke jing sawa ka long ka kubor ka ba me mekran lang ba sekri bangin yo ka bor jong ka jing pentmai haka jingai ka jing sekri kerku yangi haka bakum kan ka por pendap yangi dau men simba khoi kran hapdeng jongi watsya bangin mi nakane ka jaka kibriu kiba suda kibriu kiba thli nrai pendap yangi dau men simba khoi trai hameng ya IT penkentang yangi baro kapor ka badang sa jong ka jing sekri ka jingi hadu ka bawai jong ka ngeu ya ka bongo nabah ka kerteng jisu ngi khot kerpat kene baro amen ki para bangai bi baro how try banong penim jengiu jisu kris kadai ka por ki ya ki ba khadu ki bangim baka tin ka jong blai kala kran shai bangin pen ngeu bangin ya lap ya ka gospel lah ki snong ki thau ha ki balang ki bangi ngidon hakini ki si ki bangi dap daki jing hakane ka jinga lenti jungi hakane ka pertai ki don sibon ki ba shamensem ki don sibon ki bala du jingkermen ki don sibon ru ki bala diau khamtam haka jinget bat haka jinglong kristan jungi ala denga sngau tho bagi don tanggane ka wei ban perkhat balada kine ki ei baro ki jia da ka bau blei u penjabat u tip mau khamba ka ei ka ba mangi ki briu ngilaban le ngin IT hau balada ka long ka ei ka ba ka perthei hapdeng kisnyi ki ba khadu kumala keren ka tin ka jong blai kane ka chia kaya rap yangi ban pen scam ya ka jingek ka jongi bangin nang wan hajan kham hajan ya blai bangin nang ngeu thu ngin nang yo mat ya lade ya kata ka jing im kristan ka bangi ngidon ki pramen sim ki ba kordor ngila don hakabalang ngila long kristan nado ki meik pai ki kimi kikpa ngila long ki ba hiar peteng ngila don hakabalang kedon kabalang ki belayo ban rakhe ya ka jubili jongki ka centenary jubili ke jingdap chis pasnam bat ki wei ki jing penkre ngila nang san haka jing bun briu ngila nang san haka ba strei ya ka kam ngila la ru ban penroi haka batei ya ka ying mane bat sibon kumta terter kanawon na pedeng jongiru kibas ngeu tho ya kan ka dor ka jinglong kristan jongi ka ba mangabat mapi ngidon hado menta ladangin ngeu tho ngim ngeu ya per ba u kristan lane ka jing yai lenti kristan kadai kata ka lenti ka ba mat ya ka jing sudah ha ka jing im jongi wat ong balai baki ngiki kristan habangila long kristan kajia haka jing im jongi balai bangi dok ngipang ngisitom ngisa long kun suat haka nega potei wat ong kumta u kristan umat ya kita badai haka bakum kata ngis ngau thu ya kador ka jing long kristan jisu la kuran syai baki babot iau wat harai bakin mat ya ka jingsok Nrei ya kawat kia kendo haga nega percaya lah ka jilap ika gospel lah ka jing trekam bat kano ka bangile ki khun ki jong ublei ki dei ki ba mat suda ya ki jing ke bangidan kat badang sekri katangi dang mat ya ki jing to tip ba kata ka dei ka ba prang ya ka jing jongi bangin long janai kham janai ha ka jing long kristan hadu kata ka jing dapura badai kitahi kibayai ne hadu kabakot hakata ka jinglong kristan kiban yo laim kidon sibun kiba perkat bakata ka jingem bom jukot dakabangi siyo kaya ka sule jingeseng malumala sungai malumala
ngiyok la kayok namar bangi la long Kristan kam long kum ta ka long thik kum ka ksiar ka ba habala prang ya ka la thang la tit la bom la penluat ya ka bat hang tangin sayop pediang ya ka ksiar ka banala ka ba mi bat kata kadai ka bapa ka hadu kata hakini kita yau ki beladap ladon ban yathu da wei pastor bat syapang ki jingale bat kata ka jingale kadai haki ying Kristan lasai janmit yin haban lek sakata ka jaka nganom yathu kerteng hinrei kadai ka jaka jong ka jingale bat kata ka jingale ka long baki ksoj ki wan ban ya khon thma ya kata ka ying ka kur ka jat gele kumno ya kaban penpra ki jingale ki don hangta ka basyir khai bha baladon kam ban syajengil adon kam ban duai ban penkhui ya ki bakum kita kala ban long bagi la long Kristan nrengim sngau tho ya kan dekador ka jing long Kristan jogi bat mar siteng ngidon bat ujisu bat mar siteng bat kan deka perthei kata ka dei ka bangi hap ban duai ban Kristan tat haduk bala penjanai yangi yalap ika gospel kat bakan ka por kadang don kan ka kubor kadang yai ka kubor ka bang akwa hangne ban ai ka jingus lakum bala lamprang lang baki ne ki baruai hakabakum kan ka por kata ka dei ka jing penkre jong ka balang ya ka jing wan arsin ka jong utrai ka jing penkre jong ka balang ya ka jing wan arsin ka jong utrai ngila yalap ya ka gospel ngila syakri ngila san ngila tei ya ki balang ki distrik ki presbytery ki sinat bat ki kam ki babon ngila laban pendap ki bible study pada kata ki jingai ngila nang pensan bat sibon ki trai kam ngila laban le menta sakai pat bangile kum ki Kristan kai syu baka balang idei ban le ka bangi dei ban le menta ka long ka jing penkre jongi kabalang ia kata ka jingwan arsin ka jong utrai kane ka long da sisa ka kubor ka bahakini kisyi ki ba menta ba kadang don kamban pensngeu kai ka jing penkre ka jongi ka jingwan ka banengkong ka jong utrai bawan long briu hakane ka pathei kata kala depja ngila penkre ban pediang yau jisu kumunong penim habala khayu habetlehem judia badwan haka jing long briu bat kala ja sisa menarja snam tam menta kata kala ja sisa ngila penkre ya ka jing wan long briu ka jong utrai jisu nabaune ulong unong penim jong ka pathei un penim ya ki briu naki pop jong ki pule yo Matayos iwe arhuai ka kran ya kane bat kane kala long sisa kumta syapang ka jingwan arsin utrai kala kran syai hak kitab ki kam ki apostol kala nong ka banengkong dukhot ka ba arhuai uneu jisu yau bala simno sajrong napi syabneng unwan hakaju karukom kumba philayo iyo baulek syabneng Sengah bahaya kane kalau dan lupa kane ka jingkran kane ka kubor kaba mangama pingin haban spelendet ia kata lada umdon mano ki bompat tip haduk menta syapang bau jisu sawan sekane ka pathei pule hakikam ki apostol nong nengkong khatwei kong uneu jisu yau bala simno syajrong napi syabneng unwan hakaju karukom kumba philayo iyo baun lech syabneng kumju Matayos arpusau arpukendai do lai puwei umarkos khatlai arpusau do arpunyeu ulokas arpuwei arpusana do arpupra kilayatu kumju ba hadin kijing jenjar hakita kisni ya kasni on pendom yau benai onamai jing syai ki klorkin hap nabneng kijing khnyu jumai ki bor ki bahabneng bar khendeu kinja te kumta kadak ukhunu briu kan pau habneng ki jai benriu ka pathei ki alenyar lempat habakin yo i bawan ukhun ubriu ongkak din ka jong ublei unwan hakil obneng daka bor bat ka burom bakrau un paru ya ki angel jong u daka jing sawa ka turoi kin ya lumlang kita ki bala jit jong u naki sauler nado ka bakot ka perthei hado ka bakot ka beneng hatongi spelendan em ya kine ki benta bangin siau thu syai syapang ka jingwan arsin ka jong utrai unorwai syaman sem ke jirwai cis pak lai ngiyar wai kene ke jirwai hakmi
uan unong penim trai Jisu kan rat jongi kas yi jingkular kalanang hajan ngidang yayap kmi lenti hakmi wan sisyawan hakabu rom unmi pau o hangta kan long ka jingkemen ba habayau ngin lei syau ka jingwan arsin ka jong trai ka long ka jingai syong ten rai hakabalang jongi baladam don kata ka jing kmi lenti ka jing wan arsin ka jong trai kiai baro ki long lenoi kita ki jing kre kita ki jing ai bat kita ki jing ye sngeu ki jing pen sngeu jongi ya ka khubor jong ka jing penim bar ka wei ki bangi hab ban yeng syapang kata ka jing kermen ka jong Kristan ka Christian hope ka bagi khon ma phi baro ngidon ka wei ka jing kermen om ki briu ki badu jing kermen hindrai ki briu ki badon ka jing kermen bar kata ka long ngina ya nginai kemilenti ya kan ka sgi bakan ja bar kata ka de ka jingwan ka jong trai Jisu hau lokas arpu we arpu sana penriu ka hong ki jai penriu ki da sngeu lengo namar ki jing kerhu ka deriau bat ki jing at plung ki briu ki da yap ler da ka ba shepting bat ang lengo ya ki ban saja tret haka pertei naba on pen ki ya ki bor jong ki beneng ki briu ki ya lumbop ki ya mare sharum saneng naba kumta phin yo i yo khunu briu ba wan haul o tok mi laki kli naba ka jing la im jong pi kalajan hato kam dei ka jing kerman bat kane ka dukhot haul lokas arfu praka kran ya kane tok mi laki kli naba ka jing la im jong pi kalajan kajing laim jong ki banget kalajan naba kila long ki bala pen kre bat ki bala scam bat kan de kan ja hapdeng jong ki banget paro kine ki kin ja kajing keli de kalong haba kumta kum nongin le anda haba kata kasyi kan ja kum nongin le dang don himo na pedeng jongi ki ban yo laim kata kajing keli kami hapdeng jongi Ndre ki Kristan ki balapen kre bat ki Kristan ki bas kem ha ka jingen Jisu lakren syai hang de hakme met laki kli naba ka jing la im jong pi kalajan upol syakit hezelani sau khat san khan riu hadu khat prawong bam mangi ki badang im ya ki balapen sa hadu kata ka jing wanu trai dal lele nginom yo le shwa ya kita ki bala yo thia nabau trai hi unwan hiar nabneng bar ka jing risa da ka tien sawa wangel rangba bada ka turoi ublei bat kita ki bayap hau kris kin ya mi pat shwa onda kumta mangi ki badang im ya ki bala pensa on rongno yang i lembat ki hakil o ya ka ban ya shem bat utrai hasuñ beneng te kumta ngin yai long jiunom lem bat utrai lano kane kanjia lano kane kan long hatodon mo na pedeng jongi ki badang yo mat ya kane kasnyi ka burom ka jong utrai habaun wan yangi ki badang him ya kaban pensa on rong lembat ngi syatai syasuñ beneng ban ya syam bat laut rai bat kine ki long ki briu ki banget ki bala sius pa ki jong utrai ka jing keli ka long lano kane ka jing wan arsin utrai kan long Sgabha ki senran ki keli yau Jisu ko trai hakane ka por men peniopat ya ka hima ha ke Israel ka jing keli jong ki senran ka long ko trai hakane ka por men peniopat ya ka hima ke Israel jubab om de ya phi ban tip ya ki ya lane ke ayom ki bau pa ulabo ha ka bor jong uhi bat hau mathayas arfu saw lai penriu wong kumne om don batip ya kasngi lane ya kapor kane kade ka jing jubab hapdeng jong abat jong pi ko ki praman sim ki bakodor bat kane kala jatik hakapor ka jong noa baladangi latib lupa bakane ka klip mat kane ka tarik kane ka sngi kanja kin jenda laki brio kin kelaka bamot sitang kenta shwa bakata kanja ladangi latib lupa bakane kanja hakata kasih
ngangek baro sitayo menta phim ju pep jinga seng hilale riblei hilalong kiba pulei ka kten ka jong ublei namar satang sisiar si kanekan jia lada ka long kumta klamar ta tin ka jing pen kre ka jongi ka long swaba ka ne ka tarik kata klip mat kan jia ndrei ka jing jubab ka long mdon batip chapang kata kasngi kum nongin pen kre habangim tip lano kan wan la siteng senya siteng sngi ne hagano ka rukom nakata ka dau kaneka kubor kalong kajing penkre jong kabalang ya kaneka jing wan ka jong utrai udon we urang ba ubade paralok ubanga yi ubanga hajane bat mon sen ka por balaya slok udei udkhot jong kabalang hinrei bon sen uju kham kran ben ya kabalang ban ya phi ki balai jing seng kham ba manga ban ya phi ngan kham tip manga Pin salek jinga seng apswa ngan salek kiba kum kita kinia kiba bon rukom hakata ka rukom udap upen sandala de da ka jing sngo benya ki wei laradon ke jing bakla jong ki wei pat haka jing long kristan bat upen scam yala de da ka baun khamba mau bat ka don ka wei ka por ka tayo ka bala persyang ban tan ban lek se ke jinga seng ban persyang ban mi no ban pendap no igen ki kam wong hakan de katayo kut uneu benai ne katayo hakata tayo banwan ngan sasdang no ya kai ka ba piju slok baro si kata pitip kai ka banja suaba kata katayo kan poi ula aksiden siteng lenti kakali kala hair speed bat larung sakrum trop ula yap hasen hatodan por banang penkre saha katayo ka banwan ngajumodor syapang ka jingkot jong ubriu simet kabakum kata kajia barum don batip lano kata kajia baladala tip lupa basiteng lenti on tkut mensim njen dalan megamit nene men step kila kala kabamot kila pediang yau Jesus Christ hindrei kila late no nakane kapotei klem pat don kapor ban pediang yau Jesus Christ dei nakata kadau kajing penkre jong kabalang ya kajing wan kajong uji sukres bat kaneka kran ya kaneka jing sisa bat ka jubab tangu bleu batip ya kata kasni lano kanjia sapang kata kasni kata kaporo don batip lamne ki angel habneng warmum tip hindrei tangu kpa ubah habneng utip ya kata bat kaneka dei kajing penkre jongi namar kata kibakum kata kajing cia hakane ka perthei pin sngeu phla bakin mi bon ki jing hikai ki ba syukur hakiba kum ki ne kisni hi tip na hem baki don ki nong yalap ki bala persyang ban yalap ban batai baka ba waino ka perthei ka jing wan uji sukres kan long hakakat khandai snem sijar khandai spa nrupu khandai haus snem sijar khandai spa prapu pra haus snem ar hajar khat ar bar kum ta ter kine kila lak hindra kita kimja kidan sibon kiba batai hakane ka pothei da ka ba syukor ya kibriu bahaka taus nem kane ka pothei kan wai hindra ka kten ka jong bleum don batip ka kam habam don batip kalong ki ka jing penkre baru jisu hikai haba phikwa bantip kini ki ei lano kinja uji suai tangkan ka wei ka jubab berkanuksa berkata kalong ban peitu ya kidakisin ki baja hakane ka perthei ki baja hakane ka perthei ki pramen sim ki bakordor ka jubab mentakasi kalong ban peitu kini ki baja hakane ka perthei ka bakran sai bakane ka bakut kan jasen ngin long ki bayai penkre ka wei pat kan nuksa ka bawai ban peitu yau ding dumbur haba katanat jemu kala khilung seisla to tip bakaliur kala jan lada don ke jing dom kadon ke jing wan kal kadon ke jing kerhu to tip bau slap un sahab kilong kidak ki bangi ngiyoi ki ei pat kidak ki bangin singau tho syapang kane ka bakut kanja usnam ar hajar ar peu ude wene ki snem ki bangin singau tho ba imat kane ka por kalanang hajan kumbaka tin ka jamu blei kala kranshai hakisni ki ba khaddo kinja ki jinja ki ba shirkai
bat kita ki jinja ki basir kai bat kan long wat mangi mentaro udon we orang ba ubakran yang haba ngila pulei kak tin ka jong blei ki bala tho imat hakarta jongi tengim i lapsu ngim yo isu ya ka bakum kata ngim tipsu ngila laik na kata imat hakapateng jong ki khun kiksiu nrei ka basngeu phla ka long wat hakarta jongi ki badang yoi dang yamat ya kine ki bakum kine ki jinja kemen mesan pisana pidonang ne ila slam karta dang yoi kine ki ja bat mangiru ki dang yoi ya ki bakum kine kumjo mangabar ya phi habaki yoi kine ki banja bakane kaladon haka jingkhang ka wei pat ka dak ka bangi ka de ka jingja ka basir kai ha ka perthei ka wei hadin ka wei pat kala kran sai la dapin pule baro southly ke lightly ki gospel ki kran bat ki thu ya ka de kisran ke la kliau jisu jarjar to ya thu se hangi lano kine ki ro kin long bat haba kumno ka dak ka jingwan jong me bat ka ba wai no ka ne ka perthei bat ka ba wai no ka ne ka perthei kim hun tang chi sen yai kli dak ka ba jarjar imat hapdeng ki paiba yatho inre ki yatho ki kli kerpang yatho se hangi lano kine ki ro kin ja bat kin long ujubab yaki daka wei pat kerkom bat kata ka long to sumar ba uno ru onom syukor ya phi sngap kata ka de ke jing jubab haga jaka bon jubab bakan long hakata Hindrei wong jubab sto sumar bau no noru unom syukor ya phi wala kran saya kini kitin kabamut ka jing pen bakala siapang ka kabala kran bat kimi sisya ki jing pen bakala hakibakum kine kisni kimi sisya kinong pen bakala hakine kisni kibamenta laradon kano ka khubor ko ki para samla laradon kano ka khubor ko ki dikhot jong ka balang bar ka distrik hangne hakerdam kibang yahapan yeletma hakibakum kine kisni lada kum ka balang ngi pen kre kum ki kristan ngi pen kre ya kata ke jingwan arsin ka jong utrai ka dei ka ne ban pen scam ya ka ne ka jingek banom sya rong lute hake jing hikai kiba pen bakla baton sibon kiba syukor hakiba kum kine kisni don tangkane ka we ka jubab yim tip lano kanjia petu tang kidak kisien nroi ka kamram ka bangi dai banle kan long bangin long kiba yai sarai bat yai duai bon kinwan haka kerteng ka jongu kris mangau bau kris kin ya syukor ya sibon ong ka kdin ka jongu blai hakmi hangne utai bat hangne udon ong utrai jisu phiwat ngek I kumba ka long ka badai I kumba ka long da sisya ka babha andrei ka long tang ka jing ok bat ka jing syukor laradon mano bapen sneu ya phi ha ka jing ala da ka babu ya ka tarik lane yau snam bakane ka pathei kan wai baru jisun wai phiwat ngek ong ka ktin kala long tang ka jing thok bat ka jing syukor nrei ka ka bau jisu te wong haka jaka ba phin tip ya kata kan kham don kam ya phi long ki bala pen kre tat ladu kano kanjia phila long ki bala lai im naba kine ki kinjia haka ne ka pathei phin long da sisa ki bala pen scam ya ki jingai bat kine ki ba sim ya kan ne ka kapo hapdeng jong ka jingilat ma kisni ki ba khadu ka bagi gidon ki paraman sim ki ba kordor kidon sibon ki jinjia ong ki lupa ka tin ka jong blai ki jingjia ki thma ka wei ka kenja ben riu kan yang yele bat ka wei pat kenja ben riu ka hima bat ka wei ka hima ka ying bat ka wei ka ying
ngi hang ne ngimpat das ngoper ngi don hakari ka bau blei ukerku bat ngi don hapdeng kari ka bangi dang yo lat ban sekri ki don ki wei ki jaka pitep kila dei bandi wat ya laki jong ki kon tang na ka banta ka ne ka jing kila dei ban ya pra si ying chi sam bat ka long hakata ka rukom ki jingja ki nem sneu ki basir khai bat ki jingyap tham kin long haki babon ki jaka kanika coronavirus ka baja hau no sne kalong ne am ka khubor hapdeng jongi bantip ya kane pin yu ya ka jing khenyu jumai pin ya ka jing slayom ki jing pluding bat ka jing syap penyap jong ki bangai ka jing syap pen sitom ka balang ka jing jenjar bat ka jing kordit sat kin ban haka perthei bat ka jing sya bishar bat kita kin ngat haka jing bishar ki bangai kin ngat haka jing bishar ong sisu kan ka tin ka jong blai kan ja ka jing ya di paralok ka jing ya chun parabriu ukpau ya le balaki jong ki kon balaki jong ki kimi ki kpa ka weipat ka jing jia ka long haka yu hi ya kan ka perthei tang ya ke jing lembop ki jing ya kene ubriu tang bau nyo san pheu tangka ula dei ban penyap yau paralok mudur pi tang ban yo san pheu tangka mudur ula ban penyap unut ban penyap yau paralok ki bakum kine ki jia ki dei kita kisni ki bakado ki jing sirkhai ki bawan na kan ka perthei bat kene ka pau bat ka jia ka long sisya kumta kini ki long ki jing sedang jong ki jing jinjar ka bakut kampat ja ka weipat ka bau jisu upan tengan yang apa dia pi ki khun jong ka balang puleu lokasar buai khat sau jisu wong hau markos khat lai khat wei habaki de ki ja pi wat ngeu khuslai lupa ka ba phin kran lomne wat puson lupa hinrei kai ru ba phin ai happy hakata kapor ia kata pin keren hato ngingis ngau thu na em ki praman sim ki bakadar kawei pat kajing pen kre jong kabalang hang ne mangaban mapi ia kata kajing wanar sin ka jong utrai kalong bania kendo bat utrai kadei to sumar to syarai to duai ru naba phim tip lano kane kanjia ki briu ki bala pen kre ki dei kita ki bangam ha ka jing duai kidei kita kibayai syarai kabatheu ya ka jing prinkre lada don iei ka jingja kaban saja hakani ka snong jong gi hang ne hakleo hilalong nem kibalai prinkre baba kata ka jingja ka jia namar kata ngin long kibas sumar bat kibayai syarai badia duai long kibala prinkre ka theu ya ka jing prinklan ya ka bor jong ka jingei habangi tip bahkan ikan jia kane kan long bahkan hap lupa hakata kajing penkre kabamot kajing penkre ubaking ya kajing kingatiar kajing ek ong upo om kum hakapor kajong unawa bam je lekaman kat bamon layatho bakata kanjia hinrei lano kata kanjia nginom septing kata kanjia lada kajing slei jong ka om kanwan ngin ya kiu sekilom sajrong ding satnum yeng balengin septing ya kata badai ka balaja ka long habau blei ulapan slei ka perthai bad habaka yingling ka lakhang hatodon lat kita kijing keren kibriu bat kita kijing temu jong kibriu hatokan longkam barok kilayap lo badai tang kayung nawa kaying kibadan haka yingling ke jong nawa kin layim ngamujur haka bakum kata baki briu kibaya penkre kidon hangta kumu briu ubale jinglek utep da sisa kumno ban penkre bakata kan ja kan wan kaktin sumar ka babat skam ya ka jingeng om dei ban sya rong lute no ha ka baman haki baman ka pathei kaktin sumar ilade yo sya ya lambakla ha ka jing hikai ka ne ka pathei kaktin to syarai ka bayaya hadu kata ka jing wan rong no hadu kata
kabangin yoi iya kabak den ka jong blai kan bat hadin kata ngin sengau tho ya kan de ka ching chupa kidon sibon kibanong bot ki jong try chisu ngi sim ya ka por syuti what's ngawe kidon kiba sim syuti haka jingai kristan sipor tenga nganja nakabalang sipor ngan sange mo to ya le ma phi hang to namar badon ki eri ki jing bakla paralok ki jing yasion prabreu ki jing bom ya de jimot sange sim syuti haka jing long kristan hato don mo kabakum kata ka jing penkre hakata ka jing sipang la yeng bat sipang la sange sipang la song sipang la tia bat sipang kum kita ki batbet kum kita ki bala pau kum kita ki basmat kum kita ki bala le da shisai ka hok kum kita ki bala scam ha ka jing bat sipang ki la jatno hato demo ka jing penkre ka bakum kata ha ka ne ka jing wan ka jong trai chisu ki kli ya we rang ba philong kristan hem habala kli ngalong kristan nrebeleng yoi ujubab syai wong mentate ngadang sim syuti ya kene ke jinglong kristan wats ngewe kidon sibun kibala sim syuti naka de ke jingek ke banghi ngidan mudur lada hakabakum kata kajia kan long kumno hamar baki breu kidang sim syuti naka jingek kristan naka jinglong kristan kan long hakano karukom pat kata ka dei kei ka bangila da sisa bani pat ki jingja kebala long ka jing maham ha ka jing im jongi ki praman sim ki bakordor pila spelendet sapang ki theisati ki bastat bat ki babi bat kan ka long ka khubor sapang ka jing penkre bat ka jing bom penkre ki ba penkre ki la long lupa balada ka no ka porba unung lek kurim uwan ki la don lupa ka jing penkre bat ka pnyang haka cerak jengki kala don lupa tungin le namar kata ong kane ka we na kidak jong ka jing penkre jong ka balang ka dei ka jing penkre ka jongi haka por ka babiang bah haka por ka babiang u Dr. Richard to keng siang pipule ka ne ke jingja u ne Dr. Richard u deu breu u baruspa u deu breu u badang samla bar ki juang ki riu teman ubriu badang samla ladau larus pa palat ka don ke jingma kadau ka long ba don syu ki jingmut ki jing perkhat henroi tang kumno ban long ubarius pa uneu Richard to keng siang udei ubadang samla sau posnem karta hakata kapor kabakas pa janghu kalakan rei ula kempang bar ka jing pang jeng uhu kadai ka jing pang kensar na uklong snam ula penlut ya kapor hakabak kamai kaji ula don ki kali ki baramdor udon ka jing start ka bapura udon ki jing paki dulan ya bon ki kusnam namaru de breu bapau nam hakapertei kapisa ka baudon lasyu ban pendon kam ya ka ngap kata ka jing ong jeng u hakabakum kata kapor kapisa kamdei katmei jong ka jing sok bat ka jing keman dei tangu tau ba mat dala deus tho baru not banong ya kita kitin kapisa kamdei katmei jong ka jing sok bat ka jing keman dei pen banu tit snam jong ka jing sniu ulakran halade bat shwa bau niap ula keren ya kini kitin ula keren babe dakabak thang mensim baula penlut por haka jing im klem ublei wong habanga hap ban yak haka lenti jong ka jing yap ngalong kum ubriu basha lau leng khoi lut ya ki jing don paro kanam kaburom kalado kaladam kaspa kapeu kabaurit dengan baro sikata kamdon dor wilai kendo ia ka jingpang kansar hau klong snam bad bon sin udan hatmir jong ka jing yap habau thia menmet kawan ka jing sirkhei ha ka jing im jong u
Bat kata kadai kabakot, kadai kabakot hakajing im janga uperkat. Yei kiai paro kibanga layobat. Kadai kabakot kibantoy yei ngalong kumubriu ubasya lau lengkut ya kajing don jing em paro. Kajing im ruspa kamantoy yei ladak lemu blai hakajing im. Mudur ya kini kikenten ubriu ubam ken mau blai. Hakis yi kibakado kini kijinja. Laradone yei kabau haban penkre kadai kabakum kata ka klip mat ko ki pramansim ki bakordor bat hang talas ngauto kabakut jong kajing im kadon hatmir jong kajing yap bat don sibon ki bakum kita kijia uneu Dr. Richard kei kabala penlong yo kajing sitom kajing panghau kadai kalat kabakado kabau lai tiak mat jong ublai bat ukran syai kide pleng baro si kata kabangadon kam don jing mentoy yei lada klem ublai ula kala kabamot hakapor kabau dang sngeutu ban pai syau blai bat ula kentu ia ki paralok baduong ko ki paralok ban em bat ublai bat ban syakri ya ki badok kadai kajing ngek Kristan ka kamram ka bahakmat kum ki bangek ki paraman sim ki bakordor kanega dei da sisa kata kajing penkre kajing ibantep lada baro si kata kai ka bangi yobat ngis ngauto bakalong kelenti ka babakla ngi perkhat bakata kala ban penpoi beneng ha kajing em jogi pleng kalong penban ka jing jinjar ngasa ya thukana syapang tu briu baruspa bat syaba untkot mensem ulayo lupa ia ka jing syirkhei ka dujok ka jing trem ulapek bat ki kamparo ki bolole pathai ki lapau hakabakum kata kapor ulau pisa donsyo syusyu kai ka belaja kalong haba kapor ka bau tiapang ong ya ki khon ki syakri ka kemi ulam ya katu ka senduk pisa hang ne tiapang jonga baladang alat kot mensem ngan yang khmat jong ka jing bisar kane kan penlayim yang ula kerenda ka basngau sarong kadau ka long babaro si kata ujumelin ban pelayim yaladen kane ka perthai daki kam jong ki jing syukor ki babon namar bau dei ubadon bor udei ubadon kaspa ulalayim haka perthai ngilong kumta ki praman sim ki bakordor namar ba pidok namar ba pilong kunsuet namar ba himdon iye kane ka perthai lada pila bakla mdon iye pilangat chaka jing sya penram nabam don bakersan ki briu ki bayo sibon ki jing rap na kane ka perthai namar ba ki ruspa namar ba ki don ki paralok namar ba ki don sibon ki nong kersan lada ki le kat bagi lero haka pathai kiyo ya kajing pensan uneu barus pate syabon tkot mensem ula krani yakine kikten ngayo hi ngaperkhat bahkan ya kabayarap yang ngabaro si kata kan yang hakmat jong kajing bisyar ngan long laim hinrei kata kaporo kampaja uyo tiaman met ula yo ya kajing sirkai jong kadujok ula posneu ula i kajing trem bat kata kadai kajaka kabaunsa kendo unsa poi syata syadujok kin longkumno ki pramen sim ki bakador ki baperkhat bahkan ka pothei da kata kadai kalat kabangi khmilan tiban poi syabenang em lamdau Jesus Christ kumong nu Dr. Richard kalalong kajing em kabaleno hei ladak lamu blai kamantoi hei ngilangkum ki priu ki basalau lengkhoj akan ka pothei kajing long kentang jong kabalang kadai ka weina kajing penkre Japang kajing wan arsin kajong utrai namar kata to sarai piala kasni da kabaduai bahon yo nyeu ya pi kibabit namban laj nakine ki he ki baro kiban saja bat ban yang hakmat ukun ubriu kanon na pedang jongi ki bal IT hakibakum kine kisni ki bakado irban IT hakmat jong blai haba kine ki jinja ki basir khei ki bakun kum kine ki ja hakajing im jongi kaktin ka jong blai te kalakran sai kat badang ya kendo kat badang man ngin long ki bayai syarai ki bayai penkre ki bapan skam ya ke jingei ki balai nakine ki baro ki ban saja bat ban yang hakmat ukunu briu sangap hai ke de kistin ki baong ki bayang hakmat ukunu briu kade ke jing penkre bangin yo da sisa ban laihim ki jing pang ki basir khai kinja bada ke jing yap ke jing kendit kenja bada ke jing kentu ha ka kitab ke jong hagai ar sau ka keren
tu pen klanyi la de kopi kibriu jong kari baro to trei nado bagadon lembat pi trei nado kadonot bade ke jingkular ka jenghu ban long lem bat kita ki bangai ki paraman sim ki bakor swa bangin mi nakane ke jingas lok kakdin ka jong bleite ka don ban kran lupa ha ka jing im jongi ngilatip lupa ya kane rei ka jingkeli ka long kumno ngin leban pen kre bat kata ka dei ka jing ka bahak ka donot ka jengi hado menta ngimpat long ki bala haiti ki breu ki kristan ki badan hakiri ki bai ki badap da ki jinjar haki kila yi markhmat pad ublai kila syam dala de ki ya kendo bad utrai jisu haladehi bad kran long slur ngan long rengkat bad pi ngi don haki bakum kine ublai utip lupa hadukan no krau ka jingai ke jengi gidan haka bakum kane kapor baladangin bo ya ka jingkeli hato donu balayem em lomda piru pikela ka bamot pinam laim ong utrai jisu ngiduai hakane ka janmit namar kata bangin long ki bayai penkre mudur yakine ki jing penkre ka jongi ki paralok barkai kata ka jing penkre ka jongi hato ka long tang haki por ki bangi don haka jinga seng kumne tang haka por ka bangi skau baha halade ngi penkre tang haka por ka bangi ngi kendu jing bagi we ki wan bar krisyan yangi ka jing penkre ka long jisu haka jing im jongi haki por baro kaktin Christian bor ka kran bau jisu don haka jing im jongki lah ka no ka por ka bakidan kidan sibon ki baladu jingkerman hakane ka pathai ngiwana ka pathai jong ka jingklumar umdan bala ban jubab kane ka badei ne ka balai i kumba ka dei sisa kumta nrei ngimtip ya ka bakut jangka don ka bakum kata ko ki praman sim ki bakordor ka jing penkre ka long ki de ki briu ki bai ti hau suaba pinmi sabar ya don kano kajing kendo jong pia kajing eba phim tip siano phin lek kam don ka wepat ke jubab in rai phai sublei ha kajing duai un pensai ha pedeng jong phi bat kata ka dei kajing penkre kajing kajing long kentang jong ka balang kadai kajing penkre jong ki bangai kajing long kentang jong ka kita ki breu kibari kentang yala kajong kajim kabapen kerpang nakane kapathai kadai kajing duai jong kibanget kidai kibriu kiba kentang kajing kentang jong kabalang kadai kibari khop ya kajingai hau Jesus Christ bat mau ulang ukli jong kabalang don syo kajing yesion prabreu ladangila sya kran beng map yaki bala dan mano bele bakla lada kim gue kim la ban ma pite to pa mam no bar ke jing baha ka jing so kadon tang ka wei ka jing long sitli ya ka balang ki baris kham ya ka jing haka kata ka dei ka balang ka ba kentang ka ba khlam pen bit ngit ya ka kerteng ka jong jisu ki bala yo sai da ka snam ka jong uhi ni long ki bala pen khre hakata ka jing wan arsin kajong utrai jisu kaya per na kata kajing penkre kidon sibon kibaya penkre siapang kata kajing wan utrai jisu dak baki ino ya ki kam ki jam dak baki le phat saklau dak ba ino ya ka kamai ka gm kata kam dei ka dei ka jikabaya per kajing penkre kadei kajing neskem kajing hau jisu Christ lahaba marway hayeng hakabalang habaya don breu hakijing hakapong hakasitom kasngausi kasngaubaha u jisu hakajing im jongki habatrei hangno kata kadai kajing penkre don sibon kibala indat kibala no hakane ka pathai kidon sibon kibala no iki khun kikti ki yong bangila penkre ya kajing wan ka jong utrai
Ila sim ye kalenti nakata kadau balai bau jisuong habalakeli lanote kaneke kan jia ngikwa bantep ula jubapen ban to sumar yo ban sarong lute ya phi kijing hikai kibalong syukor kibapen bakla namar katangin yang scam lada phi pinong ngej hau Jesus Christ wat penlong yohu uta u Jisu kajing artatin ha kajing im jong priu reka long kajing scam bat kajing kular kajing u ki don bat ki bangai ha ki por paro ko ki paralok bat ki mensim ki bakar dor haduk kat dongin ngam celiu haduk kat dongin ngam celiu don wei parlok haba ya duai lang rengkat bat ki ken hun ha ka bas dang uduai da kata kajing sirham ulaya thusai da kajing shaman sim da kajing riblay ula duai ulaya thulut ia kajing bakal aku mu briu hakan kajing kat badang duai hindrei umla siu ban penkut kadau kalong baula kelet yau Jisu hakajing im kibor syaitan kiwan ban pen bakala hakalen tia kajing kei kabau don jingkerman kam don siu kibakum kini kidan kade kapor namar kata bangin trip namar kata padio iya kaburom ka jong Jesus Christ kade bau breu upan scam yala de ha ka jinget in yo i iya kata ka jing itu pau barkan de habakan jia kan penlong yang apa dia pi kibreu wadap da ka jingkerman ha ka jing im jongki